khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit kiba la ap pahara ha khmat Secretariat ki la wan ïeng noh ha khmat Mawbynna pyrshah u Soso Tham Auditorium hadien ba ki la ïoh jingtip ba u Bah Ardent Basaiawmoit bad ki nongkyrshan kin wan ïaid na khmat ka Civil Hospital. La ïohi ba ki pulit ki la syrtap ha Secretariat naduh 9 baje mynstep bad haduh 11 shiteng mynstep haduh ban da thoh ïa kane ka khubor, ki pulit ki dang pynkhlaiñ ka jingpahara. Baroh ki briew ki khmih ïa ka lawei babha, ki wad ïa ka jaka ban san, ka jaka ban kiew shaphrang. Ha MIT University Meghalaya, man ka sngi ka long ka jingsdang bathymmai, ki jinghikai bapura katkum ka juk kaba mynta. Ka MIT University ka don bun jait ki course bad ki jinghikai, kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW bad kiwei kiwei. Ha MIT University Meghalaya, ki jingthrang jong phi sha ka jingjop ki urlong bad ki kylla long ka jingshisha. MIT University Meghalaya, ka jingïaid lynti kaba sdang sha ka lawei bajop.